Kubishibun perlok sihisian ngaman rabiang ipi yakani ka kubor kabadai shpang kabipi batru kabadai shpang jong iba arden sihisian ila post biang ha status sungi ban pen pau ya ke ke jinjia bat ka jinglong jingman hapo kari khasi ke jongi hangni iba arden iong ba kishnrang baslur bakin thei ke baslur hakipor hendai hakipor barim baja lani hakimandor ki bala dap ki balai khonteng banyada ya kane kari khasi jongi komuter sing ukyang nong ba kaphanong laj bachibun kiwei ki ru khrau ki jongi ki ba khanglat ki kinong wei naka jing pendu pendam ya kane karukom jongi badru ya kadustur ke jongi yong ba kine ki ru khrau ki jongi anda kiloi ya kane ka jingnong jingman hapo ka jela ka jongi kindap da ka jing sosi ka jing kathang ha kamen siem sakane wei ka pos iba adan yong kumni ka jaban riu tang habala yakendo jinge hakho siu lane banman to shimet de she eken kan yalam